Nakabenta ki khubor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor ki ba menta kasni ka doktor amprin emlengdo ka badai ka menteri katnat ka koj ka kya kala lejngo ya ka jaka ai jing sumar ka urban primary health center ka badon hakashnong Nongmensong man haka khandre utrek urrisaw haka jingle jurip chung ka menteri lasan ranlang daurang bashnong ka Nongmensong uba prang wartri kinong kid kapshnong bat UMDC kalai ungkra uba Joseph Fantin lakadong kakong amprin emlungdo hablejingo iya ketika jaka ajing sumar han Nongmensong ka ajing mut iya kinong trai ka koj ka kya ban kampan le jingmut ban ajing syakri yaki paiba ki badon kam Kyrkieh kayuthu baka Uphc Nongmensong kadon kam banyo daka jaka ka bakame bat keluj namar kata lapatha iya ka dorbar nang Nongmensong ban pha iya ka kaipoj jaka nela dadonat banyo penon kam daka jaka ni ying jong ka muda basu isra batla ban penon kam bat ka sorkar kalong kabal kloy ban bay pisa yathu ka kong amparin Mensong bat i MBC jomi bat i DMNHO jomi director jomi bat mapi kishnong namar ngi layo i ba kane ka dispensary hangni hapo lompira Nongmensong kalalong eligible yangi bangin upgrade syaka urban health center kane ka wellness center ka bakidon hangni kiliap ba pinda UI kinos ki doktor jungi ibapet lang bat ya ka janja jungi ngi UI ba kitre kamha ti naka health engineering wing jing shisha ngila ban pet bahaya kani ka building tang namar ba kani ka building pinda pet kala long in a dilapidated condition ngim kwa show ban function na kani ka building no manta naka muda complex naman haka master plan jong ka muda building ka scheme ka bangiyo ng government of India kala don lupa ka facility bandon ka way ka kerja urban health facility bat mentalile ladang nila ru ban pelong ya kata ka area ka kani kata ka center ba kan long ru ka ban pet ban kmi ya ka drug related problems ya ka tuberculosis but ya kita kiwi non communicable diseases Ibang UI kilong the main causes of sudden death of several citizens hakini kikindet panay. Ni ham man pankre on a war footing. Man ped by yakini ki diseases kibang UI kibalong the main causes of death. Haka urban areas jongka Shillong City need address. Drug addiction is a big problem everywhere. Kishnong pangkat badi MDC officers jong ka health department bat na nin tray lang ringkat badi MLA jong ka ni ka area ru ba AL heg ru in join hands but nin provide ya ka ni ka area the one of the best centers namar ngiyo iba ka migrant population hang ni kalong very big and large migrant population and let us do something lamar nila mali ya kata tingi kermen by EMDC in Yarap ini na manginla banyak mat kata Tingi nyo kongdang ba ani kadong katani ka bakulong kadong kamera jaka na klin pi ka health department ka sapanjakan ha kan muda ting la so tu ase kat nu ka ase ka budget kan drong ni urban health centers have their own sources of funding through various schemes in the Department of Health. Approximately kadai ka budget for a UHC will be about 55 lakhs, which is handed over to the community. Kin hab form ya ka VHC, Village Health Community. Rengkat bat kini ki officials ki jongi rengkat bat mangi kinong yalam. Ila bale kata. Very easily done. Kini lele kaladon ready made. Tikna kinyo pacaka. Out of the question begini yo. tingi ya tu tang kata arsan lak lak yang tu 55 lakhs. Kadong kam nam kom assistant community MLA MDC Yes, they kidon ni MLA nyaram ini ngarung ngadon ni nyaram MDC ni don ni nyaram. Question of not reaching the target will not arise. Idon ka CMUDF ru ka ban nyaram ini hakum kini kijan hep bang idon kam ban invest na kabanta healthcare and wellness.
ting isu hani ka dong thai nom song ikinan ki bon ba ki jing sinyo la se ka hel di pa ka jinjar ban takel ini ka kilian ki pulit mok jubon ki drugs par ki wei pat sa mai klung khna kilangan. Correct. Kani kam day ka problem tang jong kanong so. I think drugs in the UE have a last session jong ka assembly jongi. Most of the debates and discussions circulated around drugs. Kani kam day tang ka problem ka ba ki face ki Nongmensong. Kani di ka problem ka bala along ka common enemy ya ka state. We have to treat this as the biggest enemy of the state in terms of health and wellness. We are all well conversant with this. We have to act. And the only way is to do it immediately while we are all here and in office. You have a government that is looking positively towards reduction of drugs. We have seen the health department cannot access and give the statistic of people which involved in HIV drugs. Absolutely. Min test lang baro. The government of Meghalaya menta rengkat bak sarkar kami nile ya ka program in the kata ka program for intensified mission Indra Danush mission. Kabamot ba kata ka Indra Danush intensified mission intensified mission Indra Danush. Kabamot ba kumni for COVID kibon ma kiklong. Kibak do ya ka vaccination joki. Itu ki normal injection boki ay ki kun baki dang rin. Hado age 1 nang ta age 5 nang ta age 10. Pon magi kun jungi ki miss ya kata. Kani gari ka chance people one shakum kini ki center. One shim ya kitu ki tika. Nang ba kitu ki tika kinyarap iki kun chupi ban yada iki na ki jingpang ki babon. Ka polio, ka measles, ka diphtheria, ka tetanus, papun ba tagi jingpang gi babuan gi bagi kun ki jungi klem poi perkat yo. Ya kabang ta si bang ye po yang ni kalong be namata ka inspection jo ni ka jaka saba ni ya perkhat lang ni babati health minister Dr. Amprin Lingdo ba ni nyawara na daka urban health center kan ni ka snong Nongmensong nama bang i ka population ru ka kalabon ki migrant sang ni ka bon kala idan kamba ba ni nyawara daka urban health center ni ki sukumen kong ba ungkap ka dia tay lang makasnong ka department ka lakloy ban warai ta urban health center akan ni kajaka jong ka government hi ka badi jong muda bat nilai kular hang ni mat jung baro ba kinsa sedang no ban yarap ban tay tingka namenta ban mang pisa ban snai ka bat nakaliang honorable health minister nakafan jung i ila ban sinyang lang min se kendu lang bat i MLA jokan ni ka tani badai minister joka state hi ma iru iba indan bentalang bangnya senyang lang manakal yang ka MDC scheme lu nginya selang manya tenrong lang baro kulum nang bangin yo kai urban health center ka bapura ta drug ni la ya song pathat men ya rikat baka health department banginya tingkat baka dabasnong ru banginya tailang ban yawala ke awareness program kani kasnong imong badi tanganya snong Nongmensong ka ba kanrei drug kanrei baro hi ki benta jong kasor buat la sephan undong drug sula so thiet te ni kat bat ka yang tailang bat ka dabasnong seng long kmi ki seng samla jong kasnong min saya penbet lang bak health department kumno ban warai ke awareness program ba phe ni ban ai ka jingman to ling bang ki awareness ba ki khna samla jung bakinya laj ni ki jing di ki basnya yi ni barabon nakapor nakaliang jong personally ndai nga situ yarap ya ki tuki longyeng ki bangan ban yarap lam ban senyang lang ha ka ban pha ki sekiri ha ba phe kamtam li ki longyeng ki ba duk bon ki longyeng ki ba ngila juya yarap ban pha sekiri ha ba phe ki dei min ni na ki yeng ki ba thamduna te ringkat baka dabasnong hi be ringkat ka jinga te lam basnong nani sakmat ni dang ya pet hi kno ki lat ke ti ban banya wat kalat ban ya ban khang hi ni ke jing kan rei
ta bangi IT ya kisnong ila ai bentai kisnong ila ai ka bor ki bakin register no man ki beriu ki basong ha kisnong ki jong ki bakin num la ban song kisnong ha kisnong tem da a jing tip ning ba ki trayeng la ni ning ba jong ki ba klem ka jing tip jo kisnong ki num la ban song ba ha kisnong te katul ka de ka wei ka lat lenti lupa ban ban pikir ban te song nani ban khanglat di kino ki jingwan lemu ki beriu klem da verify da kisnong klem da ajing bit da kisnong Ni nak lian juga senong. Kumbolong ni senong jongi don tangan ni sop centerไปเป็ดkalian ke kot kia. Kan ke senong jongi don kumba 10,000 tam kilong yeng. Bat kumba arpo jatam bu arsan hajar duna kinok senong. Ti lek bai ni ka sop center ke bangi ke bai dia kaman. Ni baga kepala atau rata ke ban sakri bat ba senong. Ti nak senong la pha ki jutep. Syai minister ling bai MBC jongi bagi nyot wat lak ti dikindo lak ti bingla ban sakri pat ba ti kadang lawan jurep ni step macam ban ba taran ke jekran ba ya kali sop center ni persang ban ra no ska bile de pinkio no upgrade no ska urban health center di beras urban center ni don kam jaka ti kalian minister lak kranta bagi si pan belang muda pan jaka la ni tabulding ban lupa ni kawai bagi jekran kadang bingla ban ya chkamat ini ke jing tumu ba